Kisngi bat kisnam kinayat ki briu gilanang kiu ha ka jingnang ka jingstat ka jingtip bat ka jing shampang kilanang roy ha ka spa ka pau kilanang roy ru ha ka standard bat ki wei de ha ga ba ka jingroy ka ju khun benru omchu tang ha ki jakasor hanre wat ha ki jakanong kendong ru kat ba ka jingstat ka ju khun benru kilanang kiu ka jing shong sir jong ka imlang ka sa langru kilanang jia kha ba kat hadu ba ki bor pulis kim la shu ban te lakam namar ka jing kenrei jong ki jing snu ki ba lai pho ka jat kham tam ha ki jakasor ka jing shim kya jo ki khon samla ki ba kwa ban penlip ye ka ding jong ka jing snu ka bala sedang ban klang na ka wei ka sngi se ka wei pat ka sngi ban bo ye ki pat ba ha ka jing sngan na ka liang jong ka village defense primary committee nongstone area lane ka vdp cna kala yo ban pen scam ye ki nokit kam na ka banta ka samoy trikam jong snam ar hajar arhosan hadu usnam ar hajar arhofra kabala yo ban penlong haga santrik jong mataw banai Desember jong taw snam ar hajar arhosan haga ba palat sau photuli ai kisnong hagaleng saudong jong ga West Khasi Hill district kibala la ban ya snok tilang kum juru ban thau ya kene ke kenhun kabala tip da ka vdp cna kum si banta ban penyatali khnang ba ki nongle kam snuru kim nut chu bandang le snur lane kim la shu ban shu yo lait phat da ka jing lai loj na ka wei ka jaka se ka wei pat ka jaka kumta ngila ban ong ba kani ka long sisa ka jingkar khu ka ba kraw lada baro ki snong ki kloi ban snok tilang hapo jong ka West Khasi Hill hi baro ka wei namar kat badang dei uju hi usp ngidang la ban snok tilang kumta kani ka kenhun ka kentu ya baro ki snong bakin ya trelang nagam ta ka jingha ban rat ding khong ye ki babun ki jing snu ke bala kar saudong ye ka than West Khasi Hill hi baro kawai ya ka ne la pen pau do president jong ka vdp cna uba mau kordor khars imle layo ban penbam sma ye ki nongkit kam ba thamai nagam ta ka samoy tur kam ju snam ar hajar husan hadu usnam ar hajar abofra kabalong kumne u president ure ba mau kordor khars imle u vice president ureba Shai Lambok Marwanyang u general secretary udai uba ban saindur el nonglaj treasurer ba penshai rongrin assistant secretary ba skamoli ba ban shan simle organizing secretary ba sharai kerpang hujan bat advisor udai ba rs khardosau layo ban penbam sma ya kini ki nongkit kam ge thamai da u dsp jongga West Khasi Hill district uba jk sangma u mla joka nongstone constituency uba Gabriel Walang uralong kum ukong san hai ka dikasngi balayo ban penskam ya kini ki nongkit kam ge thamai jongga vdp cna jongga West Khasi Hill district samla ngani thu ya gawe ka story ka ba khandiat ka ba ngila tray ya kam how ni panai bala dep November kala jia ko we ka jingjia ka bala pensho stir ye ki vdp hapo West Khasi Hills ban hapo nongstoi ngani thu ya pi sau ba je step ka man chan mit sau ba chen mit ngila yo kem ya ga we kan ka kali nong khai drugs hang tai ham par kan thai ha ka por ka ba ngi yo pat ya u ngiliat target habat pat hadin bang labat ya u mariabat kajing start ka jogi kalau bang isim be ki mobile isim ya ki plan isim ya baro ni bu si chaka tengok pli ka mobile la pli ngap pe ya ka message bat pitip ka e ka message ka badan hangta ya ka ba kalapan kata ya ki pra vdp la kontrak yang i silap ban peniap ya ki vdp ngene to ya pi la kontrak kinong d drugs kinong khai drugs silak larang iyo berpeniap ya ki vdp jong kanong stock area ngala sim yang mobile bat ngila sim ngila bisa yo ngiyo ang bede ban ya thu yo ne bru mono baru le thu yang i ngimting ngide ki lu batingai kema ki kiting ngala ong i pra vdp yang ini kthom yo bru hadu kanu satar ubala ban ait nong silak yang iyo ya kthom long ngila kthom sitayo milio bat happen ngai men kadang nawan yo bat i men kimi jonga amal sat CEO si saja iwan yo ngamas nyu i yo long ni mekmi up si phang hang nengan bat ngabat bang la phone ki pra vdp ngong wan ngilara hapo double hall ban bishar andala bishar bhang ne thu ya phi ka basno komik ba ngom la kontrak silat ngong sei no mentah ka bisa Sehingga mentah nama ngila hiyo ban pat
ngani tho ya pi wong em kam de mai kontrak ngasukren Sodom ngong kajingken Sodom ke jongme lada kine ki nong di bagi nong hydrox kin bat bagi peniap yangi keekan dia lada kan dia bagi ki peniap sisa batsa nak yang principal man ngim chema FIR namar ba ube breu hi ukun sama jongi na po West Khasi Hills ngim kwa shwani kong ban counseling yu ban penpoi syakathong ba un kelak bamut ngila khot ki ba yeng hasem kila wan lam ban hakata kasni ngila ya tresitom ha ban bishar yu nadu khandai baje hadu lai baje step ban ulang kular yangi ban unom le shu ya kata kam ban kakam ka jongi kepala dang ngila yo bishar yu breu ngila yo ban keren ba yu ban le counseling ba yu kam de bagi no ngilai pan haying ngilai kendo ya ki yeng ki mi pa ngilai kendo ya ki men ya ki para ba hato uni ubru la kala na em la kala IT bang bangi la ong te hadu menta ki bangi ngila yo ban kem ya ki bon la kala ka pamut kayo ki ma hojon kita tang ne kayo ngila tre porba la shi on ru banai kanthi ngila khum shisha sha kayo ban ngila yo ban pensei so shisha ngania tho ya pi hayo kadon kajing satu ka sirkhai ba ha ki ki brai ki baladep ha ka shisni ki tu kumpa shipo khatsan hadu ar phaudukan ban ba panjenja shisha ki dong songyo ha bang ngilai ye i ki bensim ki badio na ka jongki ngilong ya ngin tresitom ngilayo pat yu nong tu napo nong spung bat haki por knas po je ben step ngiyo pat hang ne apo peneri ulait no upet saklau nadu khalwe be je ben step hadu nyo be jen ben ngiyo pe kasang yum ta tu khlau ngim la shu ban pat ngalong ngai ki pra VDP wat kuslai ngatip ya ketem jongune ngong wat kuslai ngatip ya ketem jongune hai ungwan arbaje ben step ngimi na yeng ngala for his secretary ya inai berkatu kan ki para dekat ngau ngai lek dang men step arbaje nai lek pun madalek pun kemer bo usngono lek dang step arbaje ngilek kade ha polip lai maria yi la staman kiu na jingkhang ni ba taslai kiu shajarong jong kataka we ka building ani thoi ka study baladep kiu shajarong jong ka building badan tin badai iyangi usngo thu ba oma shu ban phet nagas tersim ko jongi kinang VDP ula shim da tari ot ilati narandang ot be nang narandang ilati ot no ilarandang bar ot narandang hanga shimet ngau pitar parat ngongin tai hadu daya phangne bale madia phane madan madep pitar ti ka jiktu ju ma shu kai ba bantu nganya thu ya pi ngila plai no yu la phet no hasalong ngapun USP hasalong i kharbangor no ngasa ken yu ne bru wara no stoi la kem na sidong wara hapo police station nong stoi ngilai hang tu la sor nang ni rendang kum tu kumba sipok kasan ksai nang ni la sor ma od rendang na jong te go ang bele ni phet hatu komit bele ni od ya rendang na jong hatu komit wong ban yo ma phi dang la pangan ya hang tu wong hatu kata ni sngo thu ba kinong le kam sniu ki ting ni ki VDP ni sngo thu ba ki ting ni ki VDP wong ban yo ma phi le ngat tip shai le yo phi ki VDP CNA kham ba pangan ya no hang tu hi haspot hadu kata kajing nut kuju breu barka kenten ke bangako ban ken pi pra VDP knam pin slur pantre kamde ma pen slur ba pi pin sim yo mo put ba kam long shu hari ong tang kane kenten ya pi what I ba unong le kam snew un sin shar ya pi what I un le kam snew un sim man sin shar ya kasnong katha ko jong pi henre to ai ba ki VDP jong kisnong kin la ban ratar khom ya ki kam snew but what thing ya unong le kam snew la pin ting yun le kam snew ta kata ngai yang ngin sa jot ka jet ben reu kan jot kisnong ki tha ka jinglum jong ni ya ki VDP paro ban long ban te song lang ban rat tang khom ya ki jing snew ka jing snew ko West Khasi Hills kala jur pha udrox la palat bun sparkling raket udrox
Henry wala kataru mentau damdon tambah kilele buri nakaleng kejongi pat ginanya kun nadu menta banten kunno yodi drugs hapo jo West Khasi Hills ban gila te pai kita menta bagi don regim kwa bane thu hangne namat kamlong kum pravidipi sikenten ngong ya pi sisen pla sipti yak jinglang vidipi kadai kajing kajong pi kajing kajong i kum ki VDP haba pila simti one off ya mobile one po silent ya mobile namar ki call ki jong pi kinde di khat arba je sajram menit mensingi om dan bakol le pi ngai janga ngangami nan nanba nyew je nga thiano khandai je nga thiano namar khat arba je nga tip dan ki baful hadu kata balgadon kapor ba ni ham thia hasuro kanosin ni la thia hakliyo san maji ben step udah ju lawan na yo ban le ban wan ban pli gidukan ni nang mi na yo nama bale ban se ban yakun ya kam sniu ngan ya thu ya pi ken mon em makami hakawe the news jo nong tu ubalak kini no ya pisa na kitu kitan men mar ba ya thu yang gi githep ngina thu ya pi tang hapo san kata ngi yo kem no yo tu nong le kam sniu na yo udah duwe ru kri ya mobile ya gunong song yo ukni ya kitan men bapli ha ka tan men isim mo pa ikni no tang apo like ta mo ka VDP jo ka mo wa ngila play system like ta ngili opat no yo nong tu ngasno thu pa la ta ngi trelang ki prasnong baro le ngi trelang om don u balai weru nong tu om don u weru balai mole kam sniu kumta ngayo weri ki pra VDP bayagi ne tre ya ne kam na kam met bat kam sim so mà ngà qua bên thu ya pi ka jing tre ka jongi met men sim tamanga sun igi prada khot habanga pe ngai isn ba bale isn habang le pen scam ngim jutan priang ngilun napla ka basha ngilun napla ka kali dan bok bagi pranong yalam ki dan kali ngong be yase atli habang ile kamun ba ngin sia sok ka bai upniang ni sok ka bai upniang masih spa mas pangi thep nyang balai pen scam ya kini ki shnong balai pen yaso ek shnong chapo kat VDP CNA hadu menta ngim jutan fon ngi sebe nakapla hanre na ta jing bha jo ki shnong na ta jing bha jo ki lang salang ni sacrifice la de akit bok akit uyang ya phi ki private pi shobangan shongno nanam tenjrong akit bok ya phi ki private pi paro ba pin koi pin kia pin klai ba pin tre bai ki kam ni ide ki VDP ki ba hapo jo ki soda snong ki adon ki soda ki ba yangi ni ru member lang ba phi ngonga em phi de ki susar ki ba halor do phi de ki nong sna ki anya ba ki snong ni ide ki nong pentre kam ki anya ki snong kata ka de thong ba jo ni tang ki de ki diat kresibun presijago in West Khasi Hills. I am standing here to give some short speech and some advice to the members of both the male and female VDP of West Khasi Hills, Nongstein. My name is Elric J. Sangma. I joined in West Khasi Hills district last November. Before coming to Nongstein, I was posted in Jowai as a DSP border area, DSP law and order, DSP traffic, and after that I joined here. Now I'm holding the post of DSP headquarters here. So I would like to thank the secretary and president of VDP CNA Nongstein for organizing this beautiful program and inviting police department. But due to so many works by our SP Nongstein, he is not available today here. He have to go to Shillong for taking the interview of new recruit constables. So on behalf of SP Nongstein, I am here. I apologize all of you because I cannot speak Khasi, so whatever I know about the Khasi language, I will
talk with you in my speech. So please forgive me. So from our police side, in my entire service, I posted in different districts, and I had a meeting with BDP of different districts, and in every district there is a BDP, and in every district the BDP plays a very important role in solving different types of crime and protecting so many problems, especially the border problems, then interstate problems, this and that. So here also in Nongstein, I heard the BDP plays very important role and helping the police department in every way. So my request and suggestion from the SP Nongstein side is that the BDP of West Khasi Hills Nongstein should organize a rally with other BDPs of West Khasi Hills, so that other BDPs of say Satlang, Ryangdo and other parts of this West Khasi Hills will meet together, and we can discuss the problems faced by different VDPs of different areas. So I am hoping and requesting at the same time to organize maybe by next year that big BDP rally somewhere. It will be a very good program. I'm hoping for that. Then another thing, the BDP should also do this community policing. When community policing means BDP, though they are a civil body, but then community policing is BDP should act like a civil police, state police in every locality to prevent unwanted sin, unwanted crime. Nowadays, because of this internet, there are so many things are going on which can be seen, which cannot be seen. So in order to prevent the minors, especially the young boys and girls who are below 18 years, so in order to prevent small crimes created by them which are not known and not reported to the police, the community policing plays a very important role. So the BDP of each and every locality can do some kind of policing duty, to spy some boys who are notorious in character. So if you spy and inform the police, then the police can bring and give them a good counseling, even to the boy and even to the girl. So in that way, you can help the police department. Because from our police department, we will not know who is what type of character, but BDP will know, because you are mixing with all the public. That's why you will know all the locality boys and girls at the same time. So that this traffic rules and protection of our roads also, the BDP can even protect it. Say for example, we have a branch traffic police, but our duty is limited, especially night time. After 7, our traffic personnel don't do any more duties. But night time also there may be so many things going on in and around the locality. But it is I request the BDP, you can guide the drivers who are violating the traffic rules, who are driving under the influence of alcohol, drunken driving, this and that. So if you found this type of person driving very fast inside the locality, which is very dangerous, then you can just detain and inform. So that from our department we will send immediately to bring that person and the vehicle to the police station. And another thing is that there are so many trucks which are just going from the internal road
by which those overloaded trucks are damaging the roads of the locality, and even some highways, there are like no entry points. Say the approach road of this bypass to Nongstoin, there is a no entry board, but I notice even the loaded trucks comes. So it will be better if from the BDP side, if you can stop those overloaded trucks not to come from that road, because all the public, they are going and coming from that road. So overloaded truck is very risky in that road. And nowadays there are some lady drivers also. So lady drivers, the ones they face the overloaded truck coming from the opposite direction and the road is very small, definitely lady driver will get nervous. So in order to prevent all this, if the BDP helps, the trucks who are violating, catch the trucks and inform us, then the fine whichever is liable to the driver we will impose. Then only we can control this type of violation of traffic rules.